khubor ka Batesi TV. ICFAI University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. सरकार इतना मजबूर करता है ना गरीब लोग के लिए, गलत काम करने के लिए। अगर उस टाइम पकड़ेगा, तुम लोग का साथ में आप लोग गलत लूटेगा। Ki nongdie madan kiba im kamai jakpoh ban die jingdie ha khmat ka Shillong Civil Hospital la kyntu ïa ka sorkar jylla ba kan thaw lad ban pynshna ïa ka jaka die madan sha ka parking lot kaba shapoh jong ka hospital. Ïa kane ki la pynpaw hadien ba ki la tur sha office jong ka Shillong Municipal Board ha ka 1 tarik u Nailar 2025 ban dawa ïa ka sorkar ba kan pyrkhat lem ban pynïoh ïa ka jaka kaba kyrpang na ka bynta jong ki, hadien ba ki la pynpaw ba kim don lad shuh da kumwei pat namar ba ki la im kamai jakpoh na kane ka kam baroh shi katta. Kawei na ki nongdie madan ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor ka la kam ruh ba ki briew na ki shnong nongkyndong kiba wan sha Civil Hospital ki ju mad ka jingshah lute wat ha ka por mynsngi mynshai. TBC na mynta mynta, ngi kwah ban khot na mynta mynta. Khot PTBC mynta. Khot PTBC mynta. PTBC mynta. PTBC mynta. Ngi dawa. Ngi dawa. Ngi dawa. Ngi dawa. Ban treikam. Ban treikam. Ngi dawa. Ngi dawa. Ngi dawa. Ban treikam. Ngi dawa. Ngi dawa. Ngi dawa. Ban treikam. Ka liang ka jong ka civil, hangtei te ngi kyrpad mo ïa ka sorkar ba kan pyrkhat lem ïa ngi kan ba ngin ïoh ban die. Namar ba ngi kumba nga la ong mynnin ba ngi ngim nang ba ngin leit sha kaei ka jaka ngi la mlien hangto. Te ngi kyrpad ka na ka liang sorkar ba kan ai lad ïa ngi katu ka kynroh kaba don hangto lada ki pynshna na bynta jong ngi. Te kan suk ym dei tang wat ïa ngi ruh teng teng ki paidbah kiba don hapoh civil, kine ki nongpang ba don civil ka pynsuk ïa ki. Te nangta de nangta ruh long ka shngaiñ wat da ngi don ma ngi ki nongdie madan ruh em ngin ïathuh ïa phi ka shngaiñ. Namar balei mynta ka la jyllei ka kam tuh ka kam thiem ka la jyllei bha. Te bun lei ngin ïathuh ïa phi bun lei kiba na nongkyndong bapli ki mad ïa ki jingeh hangto. Ki mad ïa ki jingeh teng teng ki shah ong no mi duh. Ki shah lute ki shah ei ei. Te haba ngi don ma ngi ki shngaiñ. Lada lashai lada ngi mih nangto em. Ban ïaid ruh la sheptieng. Wat mynsngi ruh ngin ïathuh ïa phi ki shah lute sa katno tam nai tang da dap na 7 baje shaneng. Ïa phi ong na. Lei ngi haba ngi don hangto ka long shngaiñ te baroh. Te ngi kyrpad kan mo ïa ka sorkar ba kan leh ei ïa ngi. Oh ba kin pynshna lem ïa ngi. Shna stall ïa ngi shapoh khrum kan. Ngi ruh ngi kloi ban mynjur ïa kaei kaba ki sorkar. Ngin ym ïaleh ngin ym pyneh ïa ki. Long isynei lem kan ïa ngi ki nongdie madan baroh. Ngin ïaleit shaei. Ngin ïa bam da ei ba bun kiba duk ngi wan na ka longïing kaba duk ba duk suda baroh. Te ho ki bam ki trei mynsngi ki bam da miet. Kata ka jinglut mynta lei kaba bun bha. Wat mynta ïoh 500 ruh ym dap shuh mynta. Thied tang uei. Na phi ong mei kumno mei duh. Te oh wat kito kiba thiah pang hangto ruh katno jingsngewsynei ïa ki. Ngi ïoh ban ïarap ïa ki ym dei tang ba teng teng ym dei tang ba ki wan ai ïa ngi ngi ruh ngi ïoh ïarap ïa ki. Ngi shong ha civil. Nga die kumtu ki kwai ki um ki um soh ki mar musari kumtu long khot long thai. Nga naduh 98 nga la shong dukan ha civil. Kata ka por tang duna ki dukan ruh ym pat bun. Te naduh 98 te ki por nga die ja nga die sha dei. Te mynta nga la noh ka met ngam shu lah shuh ban die ja ban die sha. Te nga la die noh ki mar long khot long khai. Ngi wan hangne ban kyrpad keiñ na ka sorkar ba kan sngap lem keiñ ïa ngi. Ïa ngi baroh kiba die madan, ym tang ïa ngi kiba ha Civil, dei baroh keiñ. Namar ha ri India jong ngi em nga tharai, ym dei tang ka Shillong jong ngi kaba don ki nongdie madan. Shabar jong ka Shillong, sha Kolkata, sha Bombay, sha Delhi, ki nongdie madan kiba dap suda. Ym dei tang ma nga, tang ma ngi hangne ha Shillong ba ngi don ki nongdie madan. Balei ki shabar ka sor heh ka sor bah sha ki kam don jingwit ïa ki nongdie madan. Te hangne ha ngi lei i ri i barit. Kumno keiñ kan wit. Lada ka treh ban ïakren lane ka treh ban sngap, to ngin ïa pynrit mo ïa i dukan la jong, ngin pyllait ïa ka footpath ban ïaid ki paidbah mo. Ngim beiñ ïa kita ki. Lada ki leh lei da kumta. Kumba ong em ba kin pynpra ïa ka kynroh. Shajrong kan long ka parking ban ïeng kali jong ka Civil Hospital. Hapoh Khrum kan long ki stall ïa ngi kiba die jingdie. Kan long ngin jin da la kmen lada ka long kumta. Namar hangtei ha ngi em bun ki nongpang kiba wan na ki nongkyndong kiba plie ba tang teng teng tang ka bai kali ruh kim don. Plus sa ka bai dawai. Nangta ki wan ban kyrpad na ngi kiba die jingdie kiba die ja. To se sngewbha ai ja ïa nga, nga thngan. Balei ba ngam don pisa shuh, nga la lut bai dawai. Ngim ju pynduh ïa kiba plie ba kin leit phai, ba kin leit thiah jynit mo. Ngi ai beit ka bam, ngi ai beit ka ja. Haduh ki biskit ki ei ruh ngi ai ïa ki. Ngim ju kyrngah wat tang shisien ruh na bynta ki nongpang. Hynrei hap pyrkhat lem keiñ ïa ngi hangtei. Kumba katno ka jingnoh synñiang jong ki nongdie madan sha ki para baduk. Kam dei kaba kai. Khublei shibun. Ha Civil ngi ïa don kumba nga tharai 18 dukan ei ei ngi ïa don. Baroh arliang ki gate keiñ bad ka gate ba sharum bad kaba shaneng. Namar ba ngi i ba sorkar ki la mut ban weng biang ïa ngi ba shong sha kiwei kiwei ki jaka ruh namar tang ha PB ruh ym pat lah ban pynbeit ka rukom shong jong ki paidbah jong ki nongshong. Te ka jaka buh tiar buh tar, ka jaka stock, ka jaka ayu jong ki ruh kam pat biang. Te ngi kwah ban ong kumno ba ka sorkar ka kwah ban khynra pat shawei haba tang shi jaka kam pat lah ban pynbeit ïa ka jaka shong bad ïa ka jaka stock tiar jong ki nongshong madan. Te sa kawei ruh ngi dawa ïa ka hok ka jong ngi namar ba ngi dei hok ban ïoh ïa ka jaka ban shong. Namar ka sorkar da ka ai ïa ngi ka jaka shong ka dei ban ai ha ka jaka kaba biang. Ngi kloi ban kohnguh. Namar ngim kwah mo ban sait lah ïa ka sorkar. Namar lada ngim kohnguh ïa kita kiba heh kiba stad, kita ki nongpynïaid, ïano ngin kohnguh? Namar ka ngi ïaid ha ka lynti kaba dei te namar ngim dei ïa kaba sniew, ngim dei ïa kaba pynjot ïa ki briew. Ngi dei ïa kaba bha. Lada kiba die jaiñ ruh ki die ïa ka jaiñ. Lada kiba die bam ruh ki die ïa ka bam. Lada kiba die ïa kita ki soh ki rlam ruh ki die ïa kita ki jingmyntoi jong ki paidbah. Namar ngim die ïa kaba sniew. Ym ïa kata kaba pynjot ïa kata ka jingim jong ki briew. Te nga kwah ruh ban kren sa kawei, lada ngim bylla shaei ngin leit? Nangno ngin ïoh ban pynlut ïa kita ki khun ki ksiew ki pyrsa ki ksiew ki jong ngi? Namar ngi trei bylla na ka bynta jong ki ba ngin ïoh ban pyndap ïa ka jingdonkam ka jong ki. Te lada ka sorkar ka kloi ban pynlut ïa ngi, te ngi kloi ban shong ïing lane ngi kloi ban duh ïa kita ki kam ki jong ngi. Hynrei lada ka sorkar hi kam lah em, ngi dei ban shong ha madan katba kam lah ban pynbeit ïa ka jaka shong ka jong ngi. Te sa kawei ruh da khot ïa ki nong ayu kim treh ban wan ban ïa khot ïa ka petition TV dei. Kim treh ban wan ban ïa shim bynta ban ïa discuss ïa kane ka jingïakren jong ngi mynta ka sngi. Te ngi wan ban ïa khih hangne ma ngi kwah ban dawa ïa ka hok ka jong ngi. Lada ki kwah ban tip shai ïa kane ki dei ban wan ban ïakren hangne. Sorkar kumne te la ka pynkheiñ aiñ sha te ïa ngi. Ngi duh jingkyrmen ba ngi duh thiah duh dem ba ngi bylla ngi im sngi nangto te. Ngi bylla nangto ngi thied khaw da miet, ngi bylla janmiet ngi thied khaw kum lashai. Te lada ka sorkar ka leh kumne la ka pynduh thiah pynduh dem ïa ngi, ka pynbun jingmut jingpyrkhat ïa ngi kein. Ngin leit shaei pat haba ngim ïoh bylla nangto? Shaei te ngin leit? Lada ka sorkar ka lah ban khlieh ïa ka jingim ka jong ngi man ka sngi, ïa ka jingduh, ïa ka jing, baroh khoit ïa ka jinglut ka jingsep ka jong ngi na sodong. Lada sorkar ka leh kumne te long shem jingeh shibun de ïa ngi. Ngi bylla nangto bun ba baduk ba kyrduh. Khamtam ha la em khra lei tang hadien, tang janmiet janmiet ngi shong. Ngi mih ngi shong, ym don ba wit nainor, tang ba ki briew kiba bishni pat tang long kumta kein. Ngi shu wan thied buit kumno kumno, long kumno phi shong ne phi siew kumno, ba u Paul ban kyndang noh ïa ngi, balei uta u Paul ban sngewsih ïa ngi baduk. Balei tang ba la long minister long heh ïa la jong pyrkhat shuh ïa ngi baduk basuk. Shem jingeh ïa kata namar to ko Paul phi da pyrkhat bha ïa kata. Namar ngi khim shap ïa ngi jaitbynriew mynta pat. Ïoh kylla mynta ka jaitbynriew baroh khoit. Ka pyrkhat bha ka sorkar ka dei ban shim khia bha ïa kane namar khamtam ba duk suda. Ba la surok dei ba la duk, ba la duk ban lynti ïaid, lynti da kumwei pat te. Ban kamai da kumwei, ban leit shano la im hangto man ka sngi leit shano. Da kumwei pat thaw la thaw tim ban jaka te. Shong te leit shano pat. Ba la nangto ngin thied thaw da miet ngin leit shano te. Ka sorkar ka khih wen me kumne man ka por ngin ri madan dang shem jingeh te. Tang PB ruh, tang PB pat la pynbiang, pat la pynbiang kito ki jaka ba shong ba kito ban kynra sa shuwa shuwa jingmut ïa u. Pynbeit sa kito kan. Khot ïa ngi ban ïa shong lang, ban ïa long meeting lang, ïa ruh kloi ban pynbeit ïa kata. Tang ba mynta wan weng ban kynra ïa ngi ta kata ka shem jingeh phi kong. Ngi shong ha nala. Ngi shong ha nala, da jingshisha ngi shong tang ha nala, phi i ba wan shong stung di jhur tu surok. Ngi shong ha nala kata ka pat shatai ba heh. Nalor kata ki shong tang janmiet, ynda haba la dep wai ka skul ka ei. Ym dei por lai shiteng 4 baje, 4 baje ki dang shong. Ym dei ba ki shong baroh shi sngi, ki shong tang janmiet. Nalor kata ki shong ha ka nala, ka footpath lei ka lait beit kumtu hi, ka lait lut beit kumtu ka footpath. Nalor kata kam don jingwit ïa ki khynnah skul ba long o ba ki wan ki khynnah skul, ba ka don jingwit ïa ki namar ki shong tang janmiet. Ka dei tang ka jingbishni de, ka jingbishni bad ka jingibeiñ ïa ki baduk ki basuk kein. So nalor kata ruh kawei ka jinglyngngoh ka long ba tang ha PB ym pat lah ban pynbeit bha. Mynta ba la tourist sa shuwa shuwa pat. Kiwei kiwei ki thaiñ. Ka sawa sha kiwei kiwei thaiñ ban weng hangta hangta. Tang ha PB kiba dei hok ban ïoh, kiba la shong da ki phew ki phew snem kim ïoh. Ha PB lei ngi mynta kiba ïoh wat ki bym dei ki nongdie madan ruh. Ki bym dei ki nongdie madan ruh ki ïoh te kong. Ki dei kiba don ïoh hapoh ïew. Kiba don dukan ha ïew, kiba don dukan hapoh Bhutia, kiba don dukan ha PB ruh. Kito ki ïoh jaka hangto. Kim shong da lade, ki pynshong da ki nongbylla, ki pynshong da ki kmie ki kpa ne da ki hynmen da ki para. Ki dei kiba don dukan, kiba don lai saw tylli dukan ruh ki ïoh ka COB de hangto, kaba lyngngoh tam dei kata. Katba kiba dei hok pat de kim ïoh. Phi sar hangto. Bun, ym dei ong ba ïa shah ïa kiwei ki jaitbynriew ne ïa no ïa no. Ngim ïa shah ïa no ïa no ruh. Ngi ïaid katkum ka jingshisha, katkum ka hok. Ka jingtrei jong ngi lei kaba hun ha khmat u briew bad ha khmat U Blei ruh ka hun. Namar ngim peit shiliang ïa no ïa no ruh. Kiba dei hok ban ïoh, ki dei ban ïoh. Hynrei bun hangtei ngi bun bha kiba ïoh wat ki bym dei hok ruh. Kiba la shong da ki phew phew snem ki duh. Wat pynlehnohei ïa kane ka kabu. Ki sopti ïathoh kiba bha bad shongdor naduh 40,000 haduh 60,000 tyngka. Mynta phi lah ban ïoh ha ka dor 30,000 tyngka. Ïa ki sopti ïathoh ba shongdor 70,000 shaneng phin ïoh tang 50,000 tyngka. Ym tang kata, kawei ka sopti ka dei kawei ka design tang na ka bynta jong phi. Wan jied noh kloi na Mawlai Mawroh bad na Motphran. Phone noh mynta ha u 943657738.